ngai ku blei pi we pui baro agane ka step aga kerteng ke jong jisu ngasongo U Blei ba kula don rengkat ke ni miet hi baro shimiet ula ker ula da ula sumar yangi baro bangila ban kepat agane ka sngi ye ka bangin yo I gane ka sngi ba dia ka bangin ngin yai tru agane ka sngi da ka bor ke jong Blei but nga aingo U Blei shaus ero nang keni but kala step shisha but nganget bau try un karkhu ye pi gane ka sngi but nganget kum ba ka tin ka jong Blei ka ong na ka shitish kinong rom kala nong ka pra ka khot lai pu ar kong utabam shula benut wat ye lau jong khon jong u hi hen re lo IT no ya u na ka menta jongi baro kum no ti unom ailem Bat uru ya gi eiei baro hangi wow ngas ngot nat plat ini ke kentien ba kentien jong Blei ka ong la U Blei shim la benut ban ai wat lau jong khon jong u na ka menta jongi kentien ke jong Blei ka ong kum no ti unom ailem bat uru ya gi eiei baro hangi Hato unum ai se iki baro kumbala ai lo kun ju hato unum ai se hangeru ang tien ga jong Blei tadeng ta kwa banong epi kani ga sngi ga long ga sngi ga ba dap da ga jing kamen epi kani ga sngi ga long ga sngi ga ba dap da ga jing kar khu epi ka sngi ga la dap da ga jing pen sle epi ba U Blei un pen sle epi banganget ini dwai lang kani ga step ko bementa ba utrahi unang ai bor epi la pideu ka kamil na pideu pa la pideu ga tray business na pideu ga jing pule ga jong fi na kanono ga benta ga jing ga jong pi kan ma ni ga sngi ka long ga sngi ga bla kar khu ye fi kan ma ba ni ga sngi ka long ga sngi ka ba mento ye fi ba U Blei un penan kamru ye ga jing im ga jong fi ngin ye dwai ka ni ka por ga menta bu try unang pen sle e fi unang ai bor ye fi kan ma ye ka ni ba la U Blei bu pa shim la benut ban ai la jong khon jong u na ga menta jong pi kata ga jing ai ga ba kodor tam kata ga jing ai shisha ka ba dap da ga jing kar khu kata ga jing ai ka ba rem dor tam na baro talada shim la benut ban ai la jong khon jong u Hato unang benut saban ai gi jing im jong pi ngai try no benut ono benut kumbola kar khu yang ngai un kar khu ya piru haga ne gasngi wa judo jing kerman da fidan gi jing im jong pi bidan gi jing ele gi jing jong pi bidan ki ram gi sha se bitrai business ne pila sha be na ka kamru agi ne gasngi mar ba kardo kam wat khuslai ga ta wat khuslai even ba mi even di ga jing jong pi rega de ga por ga fin wat hi ma ga jong Blei ba fin wat ya ta ga hok ga jong ya gi baro an sai lang tam ha pi ban nganget soitan utmu ban pensni soitan utmu ban rai ga ge ha ga jing ga jong pi en re ga baro U Blei un pen kala sha ga jing kar khu U Blei un pen kala sha ga jing bha ya ga ge baro ka ba pi mat ga ga jing im jong pi ta ka waju pet ya ga bla lech waju pet ya ga ba pi long ru un re pet ya ga U Blei un le ga jing im jong pi hoi mentar pidang mm ta ai ngo U Blei pidang yo em ga jaban ba ai ngo U trai pidang yo em ga jaban di ai ngo U trai balada pi bidang im men taga sngi kamut la shai men step la shi sngi ru pin im but pin long ken na ka bor ga jong Blei tadeng ta la da shimla benut wan ai wala jong khon na ka banta jong fi wan ai lot yangi ke baro ka bangi dan kam ha ga jing im ji tang ka we shunget ban shunget ndai ban artatien shunget be da ka donut baro ban nget hu trai ko abnong pi trai kar khu fi na ga sngi nget ni ga sngi ka long sngi ka bla kar khu ye pi but am ta ba pinyo den jing kar khu pin long ru ka daw ga jing kar khu yaki babon nganget bagadur ke jong pi kan long gadur ke badap da ke jing pu samar ke badap ke da ke jing kemen ke badap da ke jing tengen ke da ke jing pen shai bor ke jong umen sim bakho yapi ngine dwai ke ni ka por ka menta trying kwa ben dwai lang ben ki khon ke jame ablai ha ni ka sngi wan ko try ben dwai ben menjur ablai ben ki khon ke jame mar ngi tip ye ke ni ko try um ba ka tien ke jame ka ang ablai mar me de U Blei ko try bom shim le benut wa ban ai lo jong khon jame hangi try ha to menam ai lem ken ya ha u ba hangi ko try da ki eiei baro ablai shisha try ha ni ka sngi ka long ka sngi ka bla kar khu ni ki khon jame mar me de U Blei ba kular me de U Blei ko try ba kran me de U Blei ko try u bam ju kala ba U Blei ko try ba yai ne ha ga tien ka jame nga dwai kar khu ni ki khon jame way ko try ni ka sngi long ka sngi ka ba dap da ka jing kamen ni ka sngi long ba dap ko try da ka jing kar khu ba ngai ko try me ya ashwa ki khoram baro jo ka jing pen madan kita ki jinge ki jile me ya eswa go try kita ki dim pen kiang go try ki men pen wet jin ki go try o nga nge men kedia lang khol lang khai ya kita ki baka ka lenti ke jong ki ablai ba ki ya ba me go try kinum ship ting na mar de me bla job ablai ha ka ding khna mala pen rem ye ka bor jong baman mala pen rem yo soitan mala pen rem kan ye ki bor ko khna jong ka jing dom baro kin ya kum kinong job ne ga sngi ba kin long ki bla kar khu ablai ha ga kerteng ge jame jisu ba kin long ro ki breu jong ka jing kar khu ne ga sngi ba kin sami ka tien ge jame
kin duai nam ta ke bapang but try oi kin pla ye ka tin ke jong me ko try ha ke jakat trai jong ki ha ke kam ke jong ki la da ka dei ki begin trai ke kam ke barit na ke kam ke bakraw la dei ke kam ke kum no ro kin long ki bala kar khu da ka kerteng ke jong Jisu ni ai ngoi me ko try me sngo ke ding jing rai me la kar khu ni ki khon ke jame teng Jisu amen but amen ngai try kar khu fi ni ke sngi ngai you try un le ki kamba ke ni ke sngi nam ta ka jing em ke jong fi khu blai shi bon ngin se kin do pat amen